we mali jong kama kurwat u ba renik ton dot tongkhar rengkat ka jadan lang ruki engineer nagatat PhD haka ka kendai tarik mata ubunai ka ban jurep ka scheme sam hapo mau kurwat ka tip kum ka greater mau kurwat water supply scheme ka man ai ka bun telik snang haka ni ka than haka ni ka jenet jurep u ba renik ulali pet u ka jakasna ka dam anta kitang bar komjuru ka treatment plan ki blong ki jing tray ki ba khamna kam nakam takan ka skimum bat ule thuru balamang kan ka project kombasan phundai klor tingka hagajing sisala ongo barenek bakat kom ka jing ptha kalong ba an IT big tang hawi kontraktor ubar tweet bala menteri ni ka kam nei na kalyang jaka than kala IT hakom ba palat aspa san phongot ki kontraktor khnang ba ki kontraktor ke baret ke bare akham dam ke bari ki trashnang ki nyok kamlang lamba jong ka project barenek ulong budap ding sokman banyu ba ke local contractor ga ban trai ke bokom ke dikikam baka jeng trai ya kan ka skim ka sam makalang ki snong jong ka makalwat karena ya syafrang bat ka deng ke cingkaban bala am pendap ha ka por ka babiang udon pai ko bon tele ki pai gabu pai jahe tel mi kadep juga ne kadep yang sirum kajelu sirum itu ne kam kajelu ne bisa do sate ke betul ka nanti ya kaju em kam de siapa de kawas sate lawan benpej ya kena inspection ya kena ke scheme ke kereta makrwat water supply scheme bar kumjuru ngirawan ka mausau hak bangilawan pej ya kini ki jaji bun jaji item ki jitre pej kini ki tang pej kini ki treatment plan hak bangili on pej kini ka dam ke barang sudah pej hang ne kam tam ki jitre meneh moten ni ke bangili on pej barok kitu ki light li ki jitre ki bahe apo ka treatment plan bat kitang ya ke bangili on pej hang tu rekar ru bat ki jiyaj li ti ki paj ke bangili on pej isuk ban menitu bangi idon ke jingkerman hak bangi phai ka progress jo ke jingtre ngoban ai kublai kerpang ki officers ki bala tray shit ki bala ya tray kia kam tam extreme engineer barangwan thamai ke ni revision jongi de la sim kia bha ban follow up ke ni jingtre ban ya coordinate ber ki contractors te ya baro na du engineer SDO ki JE bar khot ki bala ya sim kia ke ni kam UI ki jingya chakmat ki don ki item kam tam ki snong ki kini ki CWR ki snong ki ibon ki layadap ai kublai shibun ai kini kontraktor ki baret bat ki bakam krauru ki bala sim khia hadu kata-kata ki kam hak ba ki liatre takwa banitu pajba ba ki sha ka ke jing tre ngila sim ya karis rangkat bar ka jing sngo ret men sim nangkong namar ngila yale persya kendiat ya ka technical advice hak ba ngila yo sanction ya kene ka scheme kene ka makrot creator water supply scheme kumba san phukundai kror lajan ru phukror ka bah ka jisha ka kum ka proposal kalong ba ka wei ka kam ka wei ka project de ban alot ha wei kontraktor bat ka jing ka advice ka technical advice kalong de ban ai kontraktor ka khamla ki kontraktor ka don ka capacity ban trei ki kam ki bah ka kum kini te henrei ha ka jing prakhat nam ta ka interest jong ki bobon ki balang ki kontraktor ki baret ki kontraktor jongi ki traisnong ki trajaka na sine ngila sim ya ka risk ka bala banong ka big risk ka po ka bangila perkhat ba ka ban split ne kam khnang ban yo kam ki babun balang yeso kemen hadu kata-kata ngam sipoi perkhat ba hadu kata-kata ya kata step ka bangisim bakan penpoi bungut buntli ki order haja ka ban ai tang ka wei ki order engineer lai tu nga kom ba arspa andru phau tam ye ki work order la yo ban issue na kam ta ka project ya ke bangi sukman hadu kata-kata hadu katno phungut kado spangut ki kontraktor kila yo kam na kene ka wei ka project ngalarit mensim hakitu gi hakini gi snam baro tendai gi sukman ban yu i mentai ka progress of wong jungi kim sim la long lacking behind ha ka jing la ban trei ki kam ki don kini rotor ki balasim ki kam kwasan kror ki kam sau kror ki kam lai kror ya ke bangal yu i kila jan ke ka progress kila bon kila tam ka 50% kata ka bang sukman hadu kata ka progress kala tam ka 50% haman laki item ka bang yo i bangi page bar ki don ru ki bala jan poi satang bandep no ki bala poi hadu 70% hadu 80% ru ki bala poi ka completion stage te ngada sukman hadu kata kum no ikmat ban yo i ba kan ke jing persang jungi kalong successful wala kala don ke jing rit musim ke jing ting mensual ki la na bantrei ki lokal kontraktor jungi te hendrei habangila persang yo i ya ke jing la jungi di bru jungi ai ke jing ai kublei
kebakar pang kini ki lokal kontraktor jungi barak hoj haka ji trelang haka kaidan jungi ki officers ki jungi ki bala kait bahai kontraktor bar kilala ban tre ki babun kontraktor ki batre le se amdadi baki ba don experience bun haka kam PHE wadla ki don experience ki lain tendre ki dang dunak experience po PHE nemar ba ka kam PHE kam da bun ki sinam bar hoj tendre yo ka jingla jo ki ban tre tengna sngo ban ai kuble shiun ya kena ki tre system jo ki officer rengkat baki kontraktor bat ngakir bok kerwiang bahai ini ipor iba satang kendiat iba dangsa ngalas keli ki engineer sakat noi kapor ke barang rekaman pendep ikini ki lakmi lenti bala kuru punol long kabala ke kmi lenti kontraktor barok bala kidla pendep hapo jo benai Disember lane lada omla aru lese hadu benai March tenri karang don kedak ni keli bakrau bar kata kalong bahadu mentang yim parsyai la ka JJM kan extend hadu kata kapor kabadon kam ki kontraktor jengi lada jia ke JJM ke extend ya kata kapor nak keleng sarkar India ke extend ya kapor ki kontraktor jengi kinom face problem ya ka payment handai lada jia kumno ka ministry kam extension ya kapor kan dei ka burden ka bakrau ya ka state government jongi bansiu ya kata ki bill jeng kontraktor te ki kapat jonga kalong lada long kabala ngamtip kat ki barang la ban le bakin persyang ban pendep kat ya ka bala ban le maksimum hapo jo banai kos ngira don betasa si benai hitam tiladang don kiba ki kontraktor kibala kan long ka hado kata-kata ban target ban pendep hau benai kos ki bala la de bla maksimum kan kiba kila ban le ban pendep hau benai kos kenang ban keleng department kan yo ban clear ya kibil kat kiba kila ban clear hapo jo benai kos bat hadin nang ta hoat na keleng sarkar kibilati bangin ya kun ya kata ngin ya persang kadika genuine need ban yo extension ikmi lenti ru bakal industri kanang aik extension ringim la ban sim ya kata for granted bakal long back nomor rejia kamlong kajing kia kan hap haka kli jong ka state government bat jong ki kontraktor ki ban hap up ya kata kepisa ka ban yo na ka state phone kendiat kan bu jing kontraktor jongi tegane gede ki pat jonga ya baro ngasuk men ban yo bagi skim kala ya chakmat ki JJM kidang pon hamal lagi sinong ngak kerpat iki kontraktor baro badi ke trelang joki officer bad joki snong ru bagi ni simkia bagi ni persang ban pendep ya baro ke kam ya ki balas dang ha kapor ka biangkat ki bala ban pendep state kata karang bah ya ki kontraktor berkumju department badi ki pajba ki ban yo jimotoy na kata ke kata ke bang aku berkenan pidon kudu cingkeli